sai sien pat hang step jong ne sngi ni sngo ka ban pen pau ya ka jing sngongu yo belai bola ai ni sai sien pat ya ka ne lat ya ka begin yo ya ka ban syakri lang yo belai bat ban sngap bat pusan ya ka tien ka jong belai ka ne step ka benta maso ban ai ko belai pilang baro ki ba yo i bat ki ba sngap ling ba ka ne bor ka ne step jong ne sngi ka kerteng ka ba i bat ka ba don bor tam ka jong unang panim jongi uji sukres kabenta na kaktiin ka jong belai ka bang ako ban walam bangin ya pusan lang ban nga ka step ka bumtak long nakakitam ka jong ujir maya kalenong ka baningkong kadkhot ka banyo nan pen puli ki kentin ki ba ong kumni hanrei utrai ula ong hang yanga wat ong ngadang kena na ba hakino kino ki bangan pha yami men letken bat yiki ai ki bangan hukum yami men keren ken bat ka phang pedeng jong kanik ka khubor kanik ka step kum ka ji pusan lang kalong wat ong ngadang kena kani ka benta na ka ktien ka jong ublay kadai hapdeng ka ji keren jong ujir maya bat ublay haba ublay ukhot yo jirmaya banlong usyakri na ka kam ka jong u banlong kum uta unong yithu lupa persya ya ka jing bomman jong ka jaj penrio Israel ujiri maya udai ukhun jong uhil kaya na kasnong anathot kawai na kisnong kilingdo lakha yo jirmaya hagapor balajankut ka jing sensyar ka baslem bat ka basniu ka jong usim manase jong ka hima juda ublay ukhot yo Jeremiah banlong unong yathu lupa persya ya ka jaj benriu Israel halor ki kam bomman halor ka jinglong bomman bat ka jing phaidin no jong ka ne ka jaj benriu na ublay u Jeremiah latip ru ya hukum uta weeping prophet ubaki ong hakatin pareng lani uta unong yathu lupa wayam ladengi ong hakatin kasi jongi namar baka jing jenjar ka ba u umat bat ka jing jong u ha ka ba u umat ha ba utrei ya ka kam ka jong ublay ulang ubala kentaj ha ka imlang ka salang om tang kata henre la kentaj ya u wat nadu na la yeng na la semru ka ktien ka jong ublay kaya thu yangi bagi kun Israel kilale bomman bat kilale persya ya ublay dah ka ba mani blay tau bat kila im ka bejersi kum ka jing auria ka jing klim bat ka jing syanyon ben jong ki baduk haki barius pa bat kum ta terter kaktin ka jong ublay kaya huru bakini ki kun Israel ki ba ublay ula it kerpang yaki bat ula walam yaki nakari ka jinglong merau bat ubala don rengkat bat ki hakilenti klau penban kedai kane kejaj benriu menta kala lendet bat kala le persya ya ublay hakani kalenong kaban ningkong kadekhat kaban riu bat kaban nyo ngio i ba ublay ukhot yo Jeremiah ban yathu lupa persya ya ka jing baman jong kini ki kun Israel bat kumno u Jeremiah ujubab yo ublay bat kumno ublay uphai ktin kala shaw Jeremiah u Jeremiah haba ublay ukhot ya uban long unong yathu lupa lani unong keren persya ya ki jing baman jong ki beriu ban khot ya ki saka jing kela ka bamut u Jeremiah upet salade ujo i lade ba udang long ubadang duna sngo kot bor bat usngau ba udang kena kalong ka ba ya u ba un keren persya saki beriu bat baki beriu ro kin sngap ya ka tien ka jong u dei namar kata ula jubab ya ublay uang naba ngadang kena dan rei ka ka jubab ka basngau tenat ka babi na ublay kalong uong yo Jeremiah wat ong bangadang kena na bahakino kino ki bangapha yame menletken
Bat ya ke kabanganga hukum yame men keren ken. Kita kidai ki jing jubab lani ka jubab ka jong ublay. Yaw Jeremiah haba u Jeremiah u ong yo blay. Banga ngadang kena. Hang ning yo I leng baka ni ka jing jia. Ba ublay. Haba ublay ulamon u ubala ban kang. Bat ka kabomla banlong. Teng haka jing yo I ka jongi. I kumba kabomla long. Tenrei haba ublay umon ka ken kabomla lane u ken ubala ban kang. Tenrei ka don kam yangi kalong kamon ka jongi ken ban jubab yo blay bat ban le ya kata ka ba ublay ulakot yangi. Paralok bait ngi im hakini kisngi kibang yo I baka imlang ka salang ka jongi kalaken riang kari bat ka jaj ben riu ka jongi kalajat kam tam ladingi pai sekari kasi bait jongi I kumba kam don jing ya persyu bat ka jinglong jongi kun Israel hakipor ki jong Jeremiah kajur setang ka jing bamsap ka jing ya bisni ka jing jersi haka imlang ka salang bat kum ta ter ki jing sniu ki baharukom bat ka jing keli mentakalong manoken kiban penbah kiban long kum u Jeremiah ubayeng nakabanta ka jing bah bat ban keren persya halor keri halor ka jing beman jong keri bat ka jaj benriu tenrei ka bas ngausi kalong babun sin habang iyo I yakini ki jing sniu ki badan ha ki saudong saukun ki jongi bunsin ngi kap ki khmat ngi set ki skor bat ngim kwa ban yeng ban trei ya ka ban penma bat habaka don ka jing khotru bunsin ngi pej saladi bat ngi jubab ya ka ni ka jubab da ka baong bangate ngadang duna ngate ngamla kiba kibun kiwei kiba kamla lani kiba kambiang banyanga ngate ngadang kena bat kum ta ter kata kadai ka jubab ka jongi babun sin ngi jubab bat ka jing keli kalong lada om dai mangi temano lada om dai mangi temano hatungin syap syong klikti bat ngin syap pet kai ka jing jat ka jing pra lah haka balang haka imlang ka salang ni haka jaj benriu paralok bait ublay ukhot yangi ka ni ka step batungin yeng ban sngow ya ka ni ka jingkhot ka jong ublay ban trei nakabanta ka kam ka jong u ban trei nakabanta ka jingbha ka imlang ka salang lah ka balang rukum ju ban yeng persya ye ke jing beman hakine kisngi kibamenta wat ong bangi dang kena kumba ong u Jeremiah namar ublay udan hasenda jongi bat haba ublay udan hasenda bat ngi ka ken kabomla yo le se ngi ong ngate ngam nang ban le kita ublay ula ai hau briu hala ka jong kasap kapong kabangi ngi don ki badan kasap ruai kasap ya thu khana kasap ban ya selok briu kasap ban keren paj ba bat kumta ter hala ki jong kisap ki bangi ngi don kabadon kam kalong bangin le hala ka jong ka jingla ka barit ka jongi kaba ublay ula ai hangi tenrei habangin le ai bangin le na kabanta ka jingbha bantay ya ka imlang ka salang ya ka snong ka thao ya ka balang ya ka ri bat ka jaj benriu paralok bait ka balang ka don kam yangi ka imlang ka salang ka don kam yangi ka ri bat ka jaj benriu ru ka don kam yangi hakani ka step ublay ukhot yangi bantrei ya ka kam ka jong u bat ka ktien ka jong ublay ka khot yangi bawat kentaj ya ka ba ublay ukhot yangi bat wat ong bangadang kena ublay na kabanta ka burom jong u amen tengni le ublay ki jing duai sai sisien pat akan ka step is ngoy ka ban aingu ya me ublay ka bangin layo ya kan ka khubor na ka ktien ka jong me ka ba me mila ai hangin try
to ai bakan syong kan sa kido nut ki jong ikut rai pat to ai bagin long sisa kita kibadon ka jingkit kli na kabenta ka balang ka imlang ka salang ka ribat ka jad penriu ahingi ka bor ko konrat bangila banterai banjeng persya igi jing peman kibadon haki saudang saukun jong ka jingim ka jongi duai namar kata ngim long regi don kam ka jingi rap na me ablay klem ma me ngim la ban lay kini ki igi baro try namar kata ngi duai kamat jome to don rekat la ban ngi bat ki por ki badang sa jong ka jing im ka jongi sengot ya try kini ki jing duai ka teng jisu ngi pan amen